Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Hadien shi bnai tam naduh ba u Bah Resting War, uba shong ba sah ha ka shnong Mawpiah, u la jah rngai ha ka wah Khri. Hadien ba u la hap, katba u dang thmu ban bret jar ha ka thwei Barmani, ha ka 31 tarik u Nailar 2020, kaba dei ha ka step Sngi U Blei. La lap noh ïa ka met jong u na ka rud wah Umlah ha ka 3 tarik u Risaw 2020, ha ka bynta ba ïakynduh lang ka wah Khri bad ka wah Umlah. Ka jaka kaba jngai tang kumba 3 kilometer tam na ka shnong Jakhong, ka shnong kaba don ha West Khasi Hills District. Katkum ka jingïathuh jong u Sordar ka shnong Mawpiah bad ki rawan na ka shnong Jakhong, ki la lap ïa ka met jong u Bah Resting War, hadien ba kine ki rawan ki sngewthuh ba don ka jingsma kaba wan beh sha ka jaka kaba ki shong bam ja sngi, bad haba ki la leit khmih ki la lap pynban da ka met ïap jong u briew. Hadien ba la lap ïa kane ka met ïap, na ka liang jong kine ki rawan ki la pyrta ïa ki nongwad ïa u Bah Resting War, kiba don ha kane hi ka jaka, kiba dang wad ïa ka met jong u Bah Resting. Bad hadien ba ki bahaïing ki la peit, ki la pynthikna ba kane ka met ba la lap na Jakhong ka dei ka met jong u Bah Resting War, bad mar kumta hi ki la pynkit noh ïa u sha ka shnong Mawpiah ha ka janmiet jong ka 3 tarik, bad ïa ka jingleh niam ba khatduh la pyndep noh ha ka 4 tarik u Risaw 2020. Te na ka liang jong ngi ngi dang leit khwai ha wah Khri. Te ynda ngi leit khwai ha wah Khri, ngi la ïa poi ha kawei ka jaka bad ngi la ïa khwai, ngi la ïa khwai bad ngi la ïa don lang arngut. Te nangta ngi la ïa don lang arngut, ngi la ïa shang don khwai hangta bad ngi la ïa shongkai hata kaba kham pajih na kata ka thwei bad ngi la kaba kham pynlep. Bad nangta ngi sa ïa shong sa sngi. Nangta hadien shiphang ki la wan sa ki trai jong une u Bah Resting War. Ki la wan khot ïa ngi na ka shiliang wah, shiliang wah, bad ki la kylli ba ïa i ne khlem ïohi une u briew ba hap kane ka um, hynrei ngi ngi la shu ai disan ïa kata ba ngi khlem ïohi. Te nangta kito ki trai jong i ki la ïa leit phai noh. Te ngi nangta ngi wan shong noh ha kata ka jaka ba don ta u pynlep ding, bad nangta ngi ïa bam ja hangta ruh, hynrei ka shu wan poi hangta da ka jingïoh sma rangtung. Hangta pat ngi la shong shiphang bad ngi khlem pat poi pyrkhat ba ka wan nangno nangno, hynrei ka shiphang ka wan poi biang ba ka jingsma, hynrei ba ka wan poi biang ha kaba arsien nga la ong ma nga ba ong ïa ngin ïa pyrshang ban wad namar ba ïoh ase dei uta u briew ba hap kane ka wah Khri. Bad nangta ngi la ïa pyrshang baroh arngut ban ïa wad kine ba jaka ba marjan marjan. Bad nangta ngi la ïa wad kine marjan, ngi la ïa lap ïa kata ka met jong i. Bad nangta sumar ngi lap, ngi la ïa peit bniah bad ngi la ïa peit bha. Bad ngi la ïohi ba ka la dei sha ka met jong u briew. Bad kita ki trai jong une u Bah Resting War ki la ïa leit phai ban leit wan noh. Bad ngi la ïa mareh bad ngi la ïa leit pyrta ïa ki ba ki dang ïa don hangne ha shiliang jong kane ka wah Khri. Bad nangta ngi la ïa khot ïa ki bad ki ruh ki la ïa sngew ïa ngi bad ki la pyrta hi ma ki ruh bad ngi la ïa khot ïa ki wan wan, ki la ïa wan. Pon pynlong ïa ki ka wah Khri, pon pynlong ïa ki, ngi la ïa suk bniah ha ki. Te ki wan poi ha kita kiwei ne ka shiliang wah ruh. Tang ki la ïalam ma ngi bad pyni kata ka jaka ba u don bad hangta ki sa ïa peit hi ma ki, ki sa ïa rah, ki sa ïa lam noh ma ki da ka met ïap jong u. Bad hadien da ki la ïa lum, ki la ïa lang dep ita u met ïap i, ki la wan kren khublei duh kito ki bahaïing hasem jong i bad ngi ruh ngi la shu kren khublei, ong kam lei lei, ta ka dei beit tang ka dei. Leh bha lada no ruh kumba ka kren ïa ngi bad ngi ruh ngi sa. Ngi la ïa sngew CCTV ba ong lada don mano mano ba ïohi sa ïa tip lem leh. Ngi ban sa ban hap tip lem. Por ba ngi lap ma ngi ne ka dei 1 baje, 1 baje, 1 baje tam to. Bad ka kyrteng jong ngi ba ngi lap ka dei u Bah Stong Pilar Nonglang bad Bah Nicodemus Marwei. Kine ki riew rangbah na Jakhong ki lap namar ba ki leit khwai. Bad ki ïathuh ki ong ba ngi la shong bam ja ha katei ka jaka. Hynrei kat haduh ban da dep bam ïa ka ja, ki sa sngewthuh ba don ka jingsma. Te hadien ba ki la sngewthuh ba don ka jingsma, ha kata ka por ki la ïit bad ki la ïohi ïa une u rangbah ba ka sa jia haduh katne ka jingslem ban wad ïa u. Te ngi mutdur la kumno kumno namar ba ka kti shiliang kam don shuh. Te nga mutdur ba ïoh lehse ha ka por ba dang shu hap u lah ban leit busuh ha ki bynta jong ki dieng kiba don hapoh ka um. Namar kata kane ka um kam lah ban kit ïa ka met shabar jong ka um lane halor sla um. Te ngi lah ban mutdur ba dei ba sa tad haduh ba la bun ki sngi la pyut ki thied ki jaw ka doh. Namar kata la dkut ka kti ka sei noh ïa ka met jong u shabar. Khublei shibun eh ïa ki rangbah nangtai na ka shnong Jakhong ha kaba ki la ïathuh ba ka met jong u Bah Resting ka don ha stad Umlah ha katai ka liang. Khublei shibun ïa ki kur, ki bahaïing ki khun ba ki la leit shimti noh ïa kane ka met nangtai na Khri ha ka 3 tarik. Khublei shibun eh ruh ïa ki riew rangbah jong ka shnong Mawpiah ba ki la shimti ïa kane ka met ha ka miet 3 tarik. Khublei shibun eh ïa ki rangbah shnong jong ka shnong Mawpiah kaba kynthup ruh ïa ki longkmie, ki samla kynthei bad shynrang, bad kaba kynthup ruh ïa ki bahaïing bahasem bad ki kur. Khublei shibun eh ïa baroh ki nongkyrshan, ki bor bahajrong bad kumjuh ruh ki riew shimet ha kaba phi la kyrshan radbah ïa kane ka kam. La ka long ha kaba ïa phylliew jingmut, la ka long haba ïa ai buit ai bor, la ka long ha kaba ïa kyrshan da kaba ïa leit shatei shakri ban ïa ïit ïa ka Khri hangno u don. La ka long ha kaba phi kyrshan ha ka liang ki jingai, la ka long ki pisa, la ka long u khaw, la ka long kiwei kiwei ki jingïarap kiba bun jait. Hynrei ngam lah ban shim kti ban ai khublei ïa wei pa wei. Namar kata nangne nga ai ka jingkhublei ïa phi baroh. To U Blei un kyrkhu ïa phi ba phi la kyrshan ïa kane ka kam. Na ka liang jong nga, na ka liang jong nga u sordar jong ka shnong bad na ka liang jong ki khun ki kur jong u Bah Resting War, ngim don ban ai ei ei, hynrei tang kawei, to phin nang kloi bad ban ïarap ïa ki por kiba nang wan shakhmat.